phi ki paralok ba ïeit, ai ïa phi ka jingkhublei ka step kaba kmen, ka step phyrnai, ba ka sngi ba wanrah jingkyrkhu ïa phi baroh shi sngi ha ki kam ki jam ba phin sa trei mynta ka sngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba u la kyrkhu ïa ngi mynshem taïew. Te namar kata, ngi pdiang burom ruh ïa U Blei ha kane ka step, kmen ban pdiang ïa u ha kane ka jinghikai niam jong ngi, bad ngi khot ngi wer ïa u, ngi pdiang ïa u da ka jingduwai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa shisien Blei Trai Kynrad, ngi khot ngi wer ïa me sha kane ka jinghikai niam ka jong ngi. Shuwa ban khot ban wer ïa me, ngi da sngewnguh ïa me, ba don barabor bad ngi, ba don bad ngi baroh shi taïew, me la ïaid me la ïeng, me la trei la ktah bad ngi, bad me la ai ïa ngi ka jingïohi sa kawei ka step sien nyngkong jong u bnai ba lai jong u snem 2025. Khublei shibun Blei namar kane, te ngi khot ïa me sa Blei, don bad ngi ha ka jinghikai niam jong ngi, hikai ïa ngi, ban ai ka jinghikai niam kaba long jingmyntoi ïa ngi iwei pa iwei. Blei kyrkhu ïa kane ka sngi, kyrkhu ïa kane ka taïew baroh shi taïew. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud da ka jingpule na Gospel jong u Mathaios, lynnong 18, 1 haduh 5. Ha kata ka sngi ki synran ki la wan sha U Jisu, ki la kylli ïa u, uei uba khraw tam ha ka hima U Bneng? U Jisu u la khot ïa uwei u khynnah rit bad u la pynlong pynïeng ïa u ha khmat jong ki. U da ong, to kynmaw ïa kane, lymda phi kylla long kum ki khynnah rit, phin ym ïoh rung ha ka hima bneng. Ha uba khraw tam ha ka hima bneng u long uta uba pynrit ïa lade kum une u khynnah rit. Jar uba pdiang sngewbha ïa kum une u khynnah ha kyrteng jong nga u pdiang ïa nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok bad para bangeit ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ban ai kane ka jinghikai na kato ka jingpule kaba sngewtynnat, kaba ki synran katba ki dang ïaid lynti, ki dang ïakren para ma ki, mano keiñ ba khraw tam hapdeng jong ngi. Ngim ïohsngew ïa kane na ki, hynrei U Jisu u la kylli ïa ki, phi ïakren aïu ha ka lynti katba phi dang ïaid? Te U Jisu u ong, nga tip phi ïakren uei uba khraw tam napdeng jong phi ha ka hima U Blei. Nga kwah ban ai ïa pursot, ban ai jinghikai niam ha kane ka step. Uei mo ba khraw tam ha ka hima U Blei? Uei mo ba khraw tam wat ha kane ka pyrthei jong ngi? Kaba kren shaphang ka jinglong khraw ka jong ngi, don ar jait ka jinglong khraw. Khraw, kham khraw, khraw tam ka jong ngi. Ka jinglong khraw ha kane ka pyrthei shong basa, ka jinglong khraw kaba paw mynta na Gospel, kaba ïathuh ïa ngi ka jingkhraw tam jong ngi ha ka hima bneng, kaba mut da wai jingim ha kane ka pyrthei, ngin leit ryngkat bad U Blei. Kane ka jinglong jong ngi, kane ka jingkwah jong ngi ba baroh, baroh ngi long kiba khraw. Baroh ngi kwah ban long kiba khraw. Bad ka jingkhraw don lai kyrdan. Nyngkong ngi ong long kiba khraw. Shu long khraw, shu lah ban ong malu mala. Kaba ar ka jingkham khraw, kham bit kham biang ban ïa kaba kyrdan kaba nyngkong. Bad kaba lai, ban long kiba khraw tam hangne ha pyrthei, khraw tam ruh ha ka hima U Blei. Te to ngin ïa pursot, to ngin ïoh jinghikai na kane. Baroh baroh nga ong ïa kwah ïa kane, hynrei katno ngut eh ki briew ki trei shitom na ka bynta kane. Te to ngin phai mynta ha ka rukom ba kynja doh, ka jingkhraw ha ka rukom ba kynja doh. Ngi dei ha ka pyrthei wat jingstad. Te ki briew kwah ban long kiba khraw tam ha ka jingstad. Ngi long ha ka pyrthei wat spah wat phew. Ki briew ki kwah ban long kiba khraw tam ha ka jingïoh spah. Nangta ki briew ki kwah ban long kiba khraw ha ka rukom trei treikam, trei jam ka jong ki. Bad ki briew kiba ki la leh bha ki ong, une u briew u dei uba khraw tam ha ka rukom treikam jong u. Te kumno ma la kito ki dei ki kam ba kynja doh ba baroh baroh ngi ïa kwah. Bad ka jingkylli ka long kane. Haduh kano ngut, kano ngut ba poi sha kata ka kyrdan kaba lai, ka jingkhraw tam ha ka jingpyndep ïa kam ba kynja doh ha ka jingim jong ngi. Ki bun khlem pep, ki bun ki bym poi sha kata ka thong. Kiei ba pynlong ïa ki briew ban poi sha jinglong khraw tam ha kito ki kam ba ka jah doh, jingïoh ka jingstad, jingïoh ka spah ka phew, ka jingkhraw kyrdan kine kitai. Jingtei shitom ka dei kawei ba donkam tam ha ka jingim jong ngi. Ngim lah lait. Khlem trei shitom ym poi thong. Phi long mano mala, trei mano mala. Kham long shuh shuh, kham pynpher shuh shuh, rukom trei. Bad ban khraw tam hap da trei shitom. Ryngkat ka jingtrei shitom, ki dei ban don kane ka thong. Nga dei ban long ba khraw tam ha kane ka bynta jingim jong nga. Ngi hap long. Ha kyrdan, ha jingspah, ha jingnang stad, ha ka rukom treikam bad kiwei kiwei. Don ka thong, don jingkwah, nangta nga don ka mon kaba skhem. Kaba eh phi paralok. Ngim don ka mon kaba skhem. Ngi kwah mynta la sha da ji, ngam lah la kino, ka mon ba skhem. Strong will, strong determination. Donkam ba ban da poi sha ka thong jong ka jingkhraw tam, jinglong ba khraw tam. Bad ryngkat bad kata ka jingrai kut. Ngan leh ïa kane, long katba long, ngan dei ban ïoh ïa kane. Dei hangne ba ngi fail. Ngi don mo ka jingkwah lane ka thong. Hynrei ban ïoh ïa kata ka thong ngim trei shitom, ngim rai kut, ngim don ka mon ba skhem, kaba kumta ngi kynran liet, ngim shu long mano mala. Ngi pule kata gospel jong u Markus lynnong 10, 17 haduh 27. Phi kynmaw uto u samla ba riewspah. Kwah ban long uba khraw tam, lane kwah ban ïoh ka jingim bymjukut. Te U Blei u batai, Jisu u batai, phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, phi hap ïehnoh ïa kaei re kaei ba don na phi, ka spah ka phew jong phi, bud ïa nga. Kaba mut, hap kloi ban trei shitom, hap kloi ban ïehnoh ïa kaei kaei ba khanglad ïa ngi ban ym poi sha ka thong jingim, ban ym long kiba khraw tam. Ka gospel ka ïathuh sngewsih, uta u samla u long ba riewspah, ba bhabriew, khlem poi sha ka thong. U don ka good intention, ka jingmut ban long ba bha tam. Hynrei lada wa kata ka jingkwah ban hap da trei shitom, hap da rai kut, u kynran dien noh. Te halor kane ka nongrim, ba bun na ngi ngim poi sha ka thong jinglong ba khraw. Ba ken kumne ka mut ba nga dei ba khraw tam. Ngi long ha ka pyrthei jingïaleh, ngi dei ban ïaleh ban long kiba khraw tam ha ki bynta katto katne bynta jong ka jingim jong ngi. Te nga la ong mynta ar tylli kyrdan jingkhraw tam jong ngi. Nga la ong ka kyrdan ba kynja doh. Mynta lyngkot, wat don jingmut haduh katta katta. Ngi im ha ka pyrthei bad ka doh, bad ka jingim ba kynja pyrthei. Ka kamai spah, ka kamai jingstad, ka rukom ka dei kata, ngi donkam ïa kato. Bad lyngba kito hi, ngi poi sha kawei pat ka jingkhraw ba khraw tam, kumba nga la mait phang ruh ba sdang, uei ba khraw tam ha ka hima U Blei. Lada ngi la khraw ha ka kam ba kynja doh hangne ha pyrthei, ngin sa khraw ruh, ngin sa long ba khraw tam ha ka rukom ba kynja mynsiem, ka jingdon ha ka hima U Blei. To ngin ïa batai, to ngin shah ïa ngan hikai kane, ka jingkhraw tam jong ngi ha ka jingim mynsiem. Ha ka jingim mynsiem. Ha kiei mo ki bynta ngi long kiba khraw tam ha ka jingim mynsiem? Ngi pule ha ka gospel jong u Markus lynnong 10, 13 haduh 16. Lane ka jingpule jong nga mynta, ka jingpule kaba ïathuh ïa ngi, ki briew kiba khraw tam ki dei ban don ïa kaei? Ïa ka jinglong u khynnah rit. Ki briew ba khraw tam ki dei ban don ïa ka jinglong u khynnah rit. Phi tip u khynnah rit, ba shida, ba palei, ba hok, ym don jingarsap, ym don jingkyllaiñ, um tip ban kyllaiñ, ka jingmut jingpyrkhat, um tip ban leh arsap, u pan, u pan, kaba mei da ka sympiang syntur, u leh kaba thmu, pat don ka jingarsap, pat don ka jingleh pop, kam don kane katai. Ban long kiba khraw tam ha khmat U Blei, Jisu u la kdew ïa ngi mynta, na ka dei ngi hap pyrthuh bud, ngi hap im ka jinglong u khynnah rit, ka mut uba bahok. Are, eh bha ban long kiba hok. Hei, ka jingmut jingpyrkhat, ka ktien ka thylliej, ki kam ki jam jong ngi, are u dang jinghok. U pat tip ban kyllaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Ngi kynmaw ka shithi u Paulus sha ki nong Rom, lynnong ba 3, 12. Ong ka pyrthei mynta ka la kyllaiñ ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew mynta, ka la kyllaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Ngi ka rangbah, nga u rangbah. Ngam long shuh kumba long uto u khynnah rit, ba hok, ba palei, shi sur, shi dur, shi jingmut jingpyrkhat. Ym don jingarsap. U pan kane kata, u dang khlem dang don ka jingarsap, u pan namar u donkam, u pan ai nga ka ja, ai nga kata, khlem jingarsap. Lada ngin sumar bha ka pyrthei ka dap tang da ka jingarsap. Ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ka jingïadei jong ngi bad para briew, ka jingïadei jong ngi bad ki kam ki jam, ka jingïadei jong nga bad marwei, ka dei ka don shibun ka jingarsap. Bad kawei ka pop kaba U Blei u isih tam, kawei ka pop ba khraw tam, ka dei ka jingarsap. Ngi pule ka Salm 119:113 ka ong, kawei ka pop ba khraw tam ka jingarsap. Ba ngi shem ka jingim Jisu. Jisu u beiñ, u kynnoh ïa ki Pharisi arsap. U kren pleng pleng, phi long kiba arsap. Namar phi long arsap, phi leh, phi long double dealing. Jinglong jong ka khmat da kumne, shadien da kumne, shabar shawei da kumne, shapoh da kumne. Te ha Jisu ong phi lah ban long ba khraw, hikai u khynnah. Lymda phi long kum u khynnah ba hok, ba sida, ba sngewrit, bym don ka jingarsap, bym don jingkyllaiñ, phin ym poi sha ki hima ki bneng. Ei paralok ba ïeit, jingkhraw jingkyrkhu ba kynja ba sngewdei kane. Ha khmat U Blei ngi long tang khyllung. Ngi hap long khyllung. Hap long ba sida. Hap long kiba hok. Hap long kiba khlem don jingkyllaiñ jingmut jingpyrkhat. Ba dei halor kane ka daw ba ngi la long kiba kyllaiñ ki jingmut jingpyrkhat, la don ka jingarsap kumne kumtai, ka jingïadei Blei, ka jingïadei bad ki briew kam long kumba dei ban long. U Paulus ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, lynnong ba 3, ka 23, ki ong phi donkam ïa U Khrist. U Khrist u la wan ban hikai ïa kane ka lynti ka hok, jinglong hok khynnah, bad dei kato ka mat ba nyngkong kaba ma ngi ngin sa long kiba khraw tam ha ki hima U Blei, da leit noh na kane ka pyrthei sha u basa sha U Blei. Te namar kata kynmaw kane ka jinglong ba khraw tam ba ngi dei ban ïoh, ngi dei ban ïaleh, ka jinglong ki khynnah rit, jinglong hok, jingsida bad kumta ter ter. Kaba ar, ngi pule ha kitab Deuteronomi lynnong 10:12. Ba ngi lap ïa kane kajuh ka jingong ha kitab Mika lynnong ba 6:7, ka ong, kaei U Blei u kwah ïa ngi ba ngi dei ban leh. Ha kitab Mika kine baroh ar ka ong, U Blei u kwah ïa ngi ban leh, ba ngin leh tang ïa kaba dei ha ka jingim jong ngi. Wat leh ïa ka bym dei. U briew ba leh ïa kaba dei, u briew ba khraw tam. Ade, kaei ba ban leh tang ïa kaba dei. Mynta nga leh ïa kaba bha shibit da kumwei. Mynta nga ong hooid shibit da ong em. Peit. Te u Mika, ka kitab Deuteronomi ka ong, leh tang ïa kaba dei, bad hangta phin sa long ki briew kiba khraw. Te namar kata ngi dei ban ïaleh, ban leh barabor tang ïa kaba dei, wat leh ïa ka bym dei. Kren tang ïa kaba dei, wat kren ïa ka bym dei. Mut tang ïa kaba dei, wat mut ïa ka bym dei. Ïaid sha ka jaka kaba dei, ba phi dei ban ïaid, ym dei sha ka jaka ba long pop, peit. Ngi fail ha kane ka bynta, namar kata ngim long ki briew ba khraw tam ha ki hima ki bneng. Kaba bud na kine ki ar tylli ki jingthoh. Ïaid ha ka lynti jong U Blei. Te sngewtynnat. Ïaid ha ka lynti jong U Blei, kumno ïaid katkum ka jinglam lynti U Blei. U Blei un ym lam lynti sha ka pop. U Blei un ym lam lynti sha ka bym dei. Leh ïaid ha ka lynti jong U Blei, ha ka jingkwah U Blei. Kaei ba nga kwah ban leh hi ka lynti la jong, nga kwah ban leh ka lynti jong kiwei, lehse ka lynti ka bym long. Te phi kwah ban long ba khraw tam ha ki hima ki bneng. Kynmaw ïa kane. Ïaid ha ka lynti kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh. Bad dei halor kane ka nongrim ki briew khraw, ki briew kiba khraw ki ong, hangne nga don ban leh ïa ka mon jong me ko Blei. Pule kitab sha ki nong Hebru, lynnong ba 10, ba 9 ba 10. Hangne nga don tang ban leh ïa ka mon jong me, ym ka mon jong nga, ym ka mon jong ka pyrthei, ym ka mon jong ki lok ki jong ba ïalam bakla. Haba ngi leh kumta tang ïa ka mon jong U Blei, tang ïa ka lynti jong U Blei, te kaei paralok ba ïeit kan ïalam ïa ngi, ngin long kiba khraw tam ha ki hima ki bneng. Te sngewtynnat. Kaba bud, kine ki ar tylli ki kitab, Deuteronomi bad Mika, ka ong, shakri ïa U Blei da ka dohnud da ka mynsiem. Shakri ki para briew da ka dohnud da ka mynsiem, ïa kaba ngan sa phai. Shu ong shuwa mynta khyndiat. Ka jingshakri Blei da duh ka dohnud da duh ka mynsiem, kam don shuh. Nga lah ban shakri mynta ïa U Blei da ka dohnud da ka mynsiem jong nga ïa ki para briew. Shibit shim taïew kam long shuh kumba ka long. Namar kata, te namar kam long shuh ba ka dei ban long, ngan ym long ba khraw tam ha ki hima ki bneng. Ha ki hima ki bneng. Ryngkat bad kane, kine ki ar tylli ki jingthoh ki ong, phin long kiba khraw tam ha ki hima ki bneng lada phi ïeit ïa U Blei khlem sangeh khlem put. Te kam dei kaba suk. Pat ïeit ïa U Blei khlem sangeh. Nga long nongbud jong U Blei, ngam ju sangeh ban poi ha ki sngi Trai. Nga long khun jong U Blei, ngam ju sangeh ban duwai step, duwai miet, duwai sngi. Nga long khun jong U Blei, ngam ju pep ban pule ktien jong U Blei. Nga long khun jong U Blei, ngam pep ban khmih ïit la ka jong ka mynsiem, kaei nga leh mynne kaba bha ne kaba sniew, da kut ka sngi, ba sdang ka sngi. Te kam dei kaba suk. Ngi leh ïa kito. Ka jingong kitab Deuteronomi, ka jingong kitab Mika, ïeit ïa U Blei, leh ïa kaba dei, ïaid ïa ka lynti, ïeit naduh ka dohnud, shakri ïa U Blei, shakri ki para briew da ka dohnud. Hangta phin sa long kiba khraw tam ha ki hima U Blei. Te lehse ngim pat ju pyrkhat ïa kane. Pat lehse ngim pyrkhat ïa kane. Te kane ma kata jingleh jong ngi kam long jingleh katkum ka jingkwah U Blei. Kam long ka lynti jong U Blei. Ngim leh ïa kaba dei ba dei ban leh. Ngi leh ïa kaba ym dei ban leh, kata ngi leh. Ïa kaba Paulus u ong, ïa kaba ngam sngewtynnat, ïa kata nga leh. Kaei kata? Ka jingleh pop jong ngi. Phi kynmaw ka shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 7, 15, 7, 20, u ong, ïa kaba ngam sngewtynnat, ïa kata nga leh. Kaei kata kaba ngam sngewtynnat? Ka pop. Ngim leh shuh kaba dei, ïa kaba ym dei ïa kata. Ïa kmen. Hooid, lada ngi don ka jingïatiplem kan sa ong, phi la leh bym dei, lehse nang ba. Tang tang ka jingïatiplem kam ong shuh ïa ngi. Ngim don por ba khmih la ka jong ka mynsiem. Ba namar ngim don por ba khmih la ka jong ka mynsiem, te ngi leh kajuh shi kajuh, leh ïa ka bym dei. Bym leh shuh ka mon jong U Blei. Ngim ïeit shuh U Blei, ïeit da ki por da ki aïom. Ngi ïeit da ki por da ki aïom, ngi ïeit U Blei. Ngi shakri U Blei da ki por da ki aïom. Ha ki por ba nga sngewtynnat shakri U Blei. Ha ka por ba ka rang nga shakri U Blei. Ha ka por ba pynshai shakri U Blei. Da khriat, da kumne kumta, ngim ïoh. Te ngim ïeit U Blei khlem da pul. Ngi ïeit U Blei da ki por. Tang ha kito ki por, lait nangto. Te na kata ka daw ngin ym long kiba khraw tam ha ki hima ki bneng. Kaba bud. Kitab Deuteronomi, lynnong kaba 4, 7. Kitab Deuteronomi, lynnong kaba 4, 7 ka ong kumne. Kaei kata ka ri kaba khraw tam ha ka pyrthei, ka ri kaba don ïa U Blei ha ka jingim jong ka. Lane ngin kylli da kumne, uei uta u briew, kaei kata ka briew kaba khraw tam ha ka pyrthei, ka briew ne u briew ba don ïa U Blei ha ka jingim. Te ngi dei ki dur ka dar jong U Blei, ngi dei ba la thaw da U Blei, ngi ong ngi dei ki khun jong U Blei. Hato ngi don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi? Eh, kam dei kaba suk. Ngi don ïa U Blei shipor, hadien kata don kiwei pat ki jait blei, ha ki jingmut jingpyrkhat jong nga, ha ki ktien thylliej jong nga, ha ki shkor jong nga, ha ki kti kjat jong nga, bad ngam don ïa U Blei. U Blei um don bad nga. Dei halor kane ka nongrim, ka shithi u Paulus sha ki nong Kolose, ka lynnong ba 3, 24 ter ter u ong, kat ïa kaba phi leh, leh ïa ka ha kyrteng jong U Blei. Kat ïa kaba phi leh, leh ïa kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4, 1. Te ban long kiba briew ba khraw tam, dei ban don ïa U Blei hangne ha pyrthei ha ka jingim jong ngi. U Blei u don. Hynrei bad ngi, hynrei namar ha ka jingklet jong ngi, ha ka jingbymtip jong ngi, U Blei um don shuh bad ngi, ngi la leh pop. Kynmaw kitab Genesis, Adam bad ka Im. U Blei u la don bad ki ha ka kper Eden. Ki la bam ki jingbam ba u ai U Blei ki soh. Sien ba ki la bam ki soh ba U Blei u la dang. U Blei um don shuh bad ki, U Blei u la phet na ki. U la phet na ki haduh ba U Blei u hap leit wad ïa ki. Ko Adam ko Im, shaei phi don? Ngi ai daw namar ngi long ba lyngkhuid. Dei ban ong ngim don shuh, ngi la phet na U Blei namar ngi shim la im kumba me kwah ïa ngi. Te ngim don ïa me, ngi don ma ngi hi, ngi don ka jingmut jingpyrkhat u khreh u khreh, te ngim don shuh ïa me. Te namar kata kaba bud, kwah ban ong paralok beit eh, ban long kiba khraw tam ha ki hima U Blei, ki dei ki briew ba don ïa U Blei hangne ha pyrthei shong basa, shi lynter tait. Shi lynter tait ki kam ba ngi leh ha kyrteng jong U Blei. Wat ka um kaba ngi dih ha kyrteng jong U Blei. Kine kita ba ngi leh, leh ïa ka ban bha ha kyrteng jong U Blei. Bad la ka long kumta ngi don ïa U Blei. Ngin kiar rai maw rai dieng na ki jingleh bym long jong ngi, ka pop jong ngi, kine kita jong ngi. Te U Blei u don bad U Blei uban synshar, U Blei uba im bad ngi. Bad dei halor kane ka nongrim, u Paulus u ong ïa lade, ym dei shuh ma nga uba im, U Khrist uba im ha nga. Peit. Ngi ki nongbud jong U Khrist. Hap ong U Khrist u im ha nga, U Khrist u don bad nga. U don bad nga mynta, bad u don bad nga sha lynter jingim. Ba nga don U Khrist ha kane ka por, ha kane ka por jong ka jingim jong nga, shi por, shi por shong basa. Haba kut ngin don ïa U Blei. Lada hangne pyrthei ngim don ïa U Blei, ngin ym don ïa U Blei ha kawei pat ka pyrthei. U Blei jngai na ngi, ngi jngai na u. Te ban don ïa U Blei ha kane ka pyrthei, kumno ngin leh kein? Ngin ïajan sha U Blei. Ka shithi u Jakob, ka lynnong ba 4, 7, 8 u ong, ïajan bad U Blei, U Blei un ïajan bad phi. Kumno nga ïajan bad U Blei? Nga ïajan ha ki kam jingduwai jong nga. Nga ïajan bad U Blei, kam nga leh i kam babha kaba nga dei ban leh, nga la ong mynne. Ïajan bad U Blei, ngan ïeh ka jingim ba kynja mynsiem, ki kam sakramen, jingim mynsiem jong nga. Are mynta ngi leh bun kam, wat spah pyrthei, wat jingstad, ngi la klet ïa U Blei, ngim don por sha U Blei. Ngi la don por kiwei pat ki social media, ki la tap lup ïa ngi. Ngim don por sha U Blei ban duwai, ban pyrkhat, ban puson ïa ka jingong U Blei, ban pule ïa ka ktien jong U Blei, ban sngap ïa kaei ba ngi ïohsngew ha ki ïing mane jong ngi, ha ka jaka ba ngi ïalum ïalang. Ngi ïohsngew tang kito ki saw kynroh. Hey, sngewtynnat, beautiful. Mynta nangta ba ym don ei kita ki beautiful. Kim don kita ki jingsngewtynnat. Ngim im da ki. Ta kata ngim don ïa U Blei. Namar ngi im, ngi don ïa U Blei tang hapoh ïing mane, tang hapoh jaka ba ngi ïalang, shabar ym don ïa U Blei, te ngim don ïa U Blei, ngin ym long kiba khraw. Te namar kata, ka mat kaba lai donkam bha ka dei ban long kiba khraw tam ha ka jingim ba lawei ha ka hima U Blei, donkam ban don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Lada don kano kano ka jingleh ba pynjngai ïa ngi, pynïasuk lade ba U Blei, pan map noh na U Blei. Lada don kaei kaei kaba nga pynsngewsih ba pynjngai ïa nga na U Blei ne ki para briew, bad ki para briew, ïasuk bad ki para briew. Sa tang ar sngi la poi sha kawei ka aïom len. Ha kane ka 5 tarik, kane ka sngi Balang Bethphage, ka aïom len kaba ka Balang ka ïathuh naduh hyndai hynthai haduh ban wai ka pyrthei ïa ka jingwan Jisu sha ka pyrthei ban hikai ïa ka jingkylla kaba mut namar ki dei ki nongpop. Ki briew kiba don ïa U Blei tang shu duna tiak, ki la kyndit syndon, ka ong nga dei ban pynbeit ka jingim jong nga. Bad kine ki aïom bapher bapher ba ka Balang ka ai ïa ngi, ïa kaba ngin sa rung ha ka sngi Saitjaiñ, ha kane ka sngi Balang Bethphage 5 tarik, kane ka aïom ba ïarap ïa ngi ban don shilynter jingim jong U Blei, ka jingim U Blei bad ngi, bad ngi im shilynter bad U Blei ha ka jingim jong ngi, ngin sa don ryngkat bad u ha bneng. Kaba bud. Kumno ngin long kiba khraw tam ha ka hima U Blei, ha ka hima U Blei? Da la wai ka jingim pyrthei. Kynmaw paralok, kynmaw para bangeit, ngi don hangne tang na ka bynta ka jingim lawei. Kane ka pyrthei ba ngi don, kane ka pyrthei pynkhreh na ka bynta jingim lawei. Hangne ngim im slem. Phi peit ki briew paralok jong ngi, 70, 80 snem ki la noh ka rta. Mynta phi lah ban ñiew ïa ki, ong phareng, in the fingertips, ba im 100 ngut. Khyndiat ki im 100 ngut. 70, 80 la leit, 80 la leit. 95 la ñiar eh, khyndiat eh. Shaei ki leit? Sha U Blei. Sha ka jaka ba ki la mih, ngi la mih na U Blei, hap leit phai sha U Blei. Hap leit phai sha U Blei. Te kumno leit phai sha U Blei? Dei ban leh bha ha kane ka pyrthei shong basa. Dei ban long kaba khraw ha kane ka pyrthei shong basa. Bad khraw ha ka hima U Blei. Te kaba bud nga kwah ban ong namar kata. Kaei kata kaba kwah ban ong? Ka jingshakri ïa U Blei. Ka jingshakri ïa ki para briew. Ka jingshakri ïa ki para briew ka dei shakri ïa U Blei. Te ngi sngewpoh ban ong ki shakri. Ngi don bun, ngi sangeh ban ong ki shakri jong nga kine. Ngin ong kine ki nongïatreilang bad nga, kine ki co-operator jong nga. Nga trai ban ong kane ka kyntien. Ngi don khynnah shakri ha ïing ha sem jong ngi. Khynnah shakri. Ïa sngewpoh ban ong shakri ka mut ki long ki hal ngi, ma ki dei shakri nga lah ban leh. Ong ngam ong ba ngi leh kumta. Teng teng ngi kren duma ïa ki, ngi kumne kumta ïa ki. Ma ki dei shakri, em. Ki dei ki nongïatreilang bad nga, ki co-operators bad nga. Hap pyndonkam kane ka kyntien. Te ka shakri jong ngi ïa U Blei. Te ban shakri ïa U Blei, sdang shuwa na ki para briew. Ki briew ba don bad ngi, shi kurim nga shakri ïa u lok, nga shakri ïa ka lok. Shi ïing shi sem, nga shakri ki khun, nga shakri ïa ki dkhot ka ïing ka sem. Ki shakri ki don bun jait. Kaba mut ki jingïarap. Jingïarap markylliang, ban ïaleh bha markylliang. Ngan peit kaei ba ki donkam, kaei ba nga lah ban leh ïa ki, kaei ba ki lah ban leh ïa ngi. Are, kane ka mynsiem shakri kam da la jah, sdang jah na ngi. Ngi la shu pyndep ïa ka mere routine type. Shu pyndep rukom, kam ngim leh shuh. Kito ba ngi khot, lada ngi khot ïa ki shakri, ki ruh shakri ngi tang shu pyndep rukom. Ha kane ka juk ba bun kam, social media bun kam, ka bun ïa kata, kim shakri shuh, kim ai shuh kata ka shakri ïa ngi kumba ka dei ban long. Bad ngi ba don ïa ki, ngim shakri ïa ki. Ni tang kata shakri ha ki bynta bapher bapher. Nga ym long shakri balang. Kato nga shakri hok ïa ka balang jong nga. Nga shakri hok ïa ki briew ba nga dei ban peit. Nga batai ko shu, tai kam sorkar. Hato nga shakri ki kam ba dawa ka sorkar ïa nga ban shakri? Hato nga shakri ki kam ba dawa ki paid ïa nga ban ïoh shakri? Oi ngi shakri. Lehse ngi pyndep. Ngim ju pher, ngi pyndep. Ngi dang don shuh ki lad ha kaba ma nga dang nga lah ban pyndep kham bha. Kham sngewtynnat, kham wanrah jingmyntoi. Kham wanrah development, kren mynta shaphang ka development, ki scheme bapher bapher, ki project bapher bapher. Hato ngi trei ïa ki da kata ka mynsiem ban tei ïa ki para briew, ban tei ïa ki imlang sahlang jong ngi? Te ka mar kaba kane kaba bud nga bym ong ka jingkhraw jong ka pyrthei ban sa wan hangne pyrthei ka rukom shakri jong ngi. Shakri ki para briew ba don. Ngi pule ha Gospel jong Mathaios, lynnong 20, 28. Haba U Jisu u la kren mynne na kato kaba nga pule ruh ka jingshakri jong ngi kum ïa ki briew bathylliew bathylliew khynnah. Ka long ka mat ba pynkhraw ïa ngi. Nga wan ym ban shah shakri, nga wan ban shakri. Hato ngi wan ban shakri ne ban shah shakri? Nga don ki bun ki nongtrei hapoh jong nga. Te te nga sngew ba ki dei shakri jong nga, nga lah ban khot katba mon, ong katba mon, kynhit katba mon. Kato kam dei, kato kam dei. Kine ki nongtrei lang bad nga, ki nongïarap jong nga, la ki kam ki jam jong ki ïaid namar jong ki. Ki dei ki nongtrei, ki nongshakri markylliang. Oi, nga siew tulop ïa ki, ki kam ba ki leh pat te. Ki dawa ban ïoh kato ka tulop, ki dei ki shakri. Ki shu ong nga wan ym ban shah shakri, nga wan ban shakri. Ka mut ban shakri ka kam pyntymburom. Ngi long ki minister. Ka ktien minister ka dei ka mut ban minister ïa kiwei, ban shakri ïa kiwei, ban ïarap ïa kiwei, ban ai ïa kiwei kaba ki donkam, kaba ki dei ban ïoh, kaba nga lah ban ïarap, nga ïarap. Nga long minister ïa ki. Nga minister ai ïa ki ki sakramen. Nga minister ïa ki service ba nga ai ïa ki, peit. Ka dei kaba khraw pyntymburom, ïoh ngi kheiñ poh ïa ka, kam dei re. Shakri para briew. Ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2, 7, 8, 9. La u long Blei u la pynthylli lade kum u mraw. Ki Jiw hyndai ki leh ban beiñ ki mraw. Ki leh katba ki mon ki mraw. Te U Jisu u ïohi ïa kato imat, te u ong la nga long Blei nga pynthylli lade kum mraw ban shakri ki para briew. Paralok ba ïeit, ha ki bynta bapher bapher jong ka jingim ba phi don. Ha ïing ha sem shi kurim, ha ïing ha sem shi kmie shi kpa shi khun. Phi kwah ban shakri shisha, ban phi la kwah ban long ba khraw, hap pynthylli lade ha kito ba phi shakri. Wat shim ïa ka kumta kum ka kam shakri ba poh, shim ïa ka kum ka kam ba don burom. Ka kam ba don burom, nga shakri ïa une u briew, nga shakri ïa kane ka briew, nga shakri ïa ka sorkar, nga shakri ïa ka imlang sahlang, nga shakri ïa ka kynhun ba nga don. Phai sha ka jingim, ngam dei ba nga kynnoh, lada ngim sumar ngan ong. Ki rukom shakri jong ngi kam long kumba ki dei ban long. Kata phi, ngim kiew. There's no development. Development somehow, somewhere. Re kumba ka dei ban long kam long re. Namar ngim don kane ka mynsiem. To ngin phai sha ka Mother Teresa, ka briew kaba khraw. Shakri ki briew ha ka bym don ba shakri ki ha kum kito. Balei ka shakri haduh katta katta? Balei ka shim ki briew, balei u tung ka pynsum pynsah ki? Namar ka ong nga Blei u don ha kito ki briew. Nga la ong shim taïew. U Blei u don ha kito ki briew. Te nga shakri kumba nga shakri ïa U Blei, nga shakri kine ki para briew. Lada ïa U Blei nga ong nga mane ïa U Blei, nga mane kine ki briew. Nga mane Blei ïa ki, ka ban nga burom ïa ki, nga ïeit ïa ki, ba ka dur U Blei ka don ha ki. Peit. Ka jingkhraw jong ka, ïa kaba ngi la ong shim taïew ka dei ka living saint. Te namar kata, ka jingshakri jong ngi ki para briew, ka dei ban long ka jingshakri pynthylli kiwei. Kaba mut, ngi dei ban ong kumne. Nga dei ban long ka jingmyntoi ïa kiwei. Nga don mynta shipor ha kane ka kynhun, ha kane ka office, ka kynhun ka office, ba ïohi ïa nga, ka dei ban ïoh jingmyntoi. Lada ka jingdon jong nga ka pynlong kiwei ban khñium, ban sah kine kita, kata ka jingdon jong nga ka wanrah ban kam dei ka jingkyrkhu, lah ban long ka jingtim. Sumar ho, ngi ba shakri briew, shakri Blei. Hap leh ïa ka da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingïeit Blei jingïeit briew. Ba ngi kwah ngi don hangne ban wanrah jing development, ban wanrah jingkyrkhu ïa kiwei pat. Te ban shakri kiwei, nga don kane ka mynsiem. Ïohi ba ki briew ki donkam ka jingïarap jong nga. Tip ba kine ki briew ki donkam. La buh ïa nga hangto, la buh ïa phi ha kato jaka, namar ki donkam ïa phi, trei ïa ka. Nga don hangne ban pynhun ïa kaei jingdonkam ki briew. Hooid, shispah hapoh shispah ngin ym lah ban pynhun ïa ki jingdonkam ki briew. Hynrei la kumno kumno katba lah ka buit ka bor, ka jingmut jingpyrkhat, ka capacity ka jong ngi, ïa shakri ki para briew jong ngi. Ki briew kynthoh ïa ngi. Ym shu mynta. Phi ha kino kino phi la hiar doh la pynjah slam slam. Kam don shuh kata balei. Naduh kane ka jingrukom shakri jong ngi U Blei. Ngi shakri ïa ki namar ngi dei khun jong U Blei. Ngi shakri ïa ki namar ba ngi ïeit ïa ki. Ngi shakri ïa ki namar ba ngi i donkam ïa ki. Ngi shakri ïa ki, ngi shakri ïa U Blei. Te ha kaba khadduh ka jingbishar U Blei ïa ngi halor kaei? Hato halor kyrdan ba phi bat? Hato halor ka jingdon tiar don tar jong nga? Hato namar ba dei ba riewspah tam, ba stad tam? Ka jingbishar ka sngi khadduh ha ka hima U Blei, u ong kata sien ba phi leh ha u para briew jong nga, phi leh ïa nga. Pule kata gospel jong Mathaios, ka jingbishar ba khadduh. Lynnong ba 25, 31 haduh 46. Ka jingbishar U Blei ba khadduh ne dei halor ka nongrim jong ka jingïeit. Ban ïeit ka mut ban shakri. Ban ïeit ka mut ban ai ki briew kaei ba ki donkam. Te namar kata ka mat ba khadduh ban long ki briew kiba khraw tam ka dei ban shakri ïa U Blei hangne. Ban ngin leit sha bneng, ban ïaroh bad sngewnguh, ban ïaroh ïa U Blei bad sngewnguh ïa U Blei ïa ka kam babha ba ngi la lah ban shakri ïa u para briew, ïa U Blei ha kane ka pyrthei jong basa. Ba ka sngi khadduh U Blei u ong, ale phi ba la kyrkhu Kpa jong nga. La pynkhreh ka jaka na bynta jong phi. Phi la leh bha ïa nga, phi la leh bha ïa kiwei, phi leh ïa nga, te pdiang ïa ka hima ïa u. Pdiang ka bainong, kata ka dei jingkhraw jong ngi. Te paralok, ïa namar kata baroh baroh ngi kwah ban long kiba khraw kynmaw kito, nga ong biang shisien. Ban long kiba khraw hangne pyrthei, ba khraw tam ha ka hima U Blei, ka jingdon ka jinglong babha jong u khynnah. Kaba ar, ka jingim ba man la ka sngi hap don ïa U Blei, wat duh ïa U Blei ka jingim, wat leh pop, wat leh kane kata, hap don ïa ki para briew, katba lah ngi dei ban don ïa ki briew. Kaba lai, leh ïa kaei kaba U Blei u kwah, nga la ong ïa phi mynne, na ka kitab Deuteronomi, kitab Mika. Kata kaba khadduh ong, shakri ïa U Blei. Baroh la khot ïa ngi ban long ki nongshakri. Wat u barit shakri ïa ngi. Baroh la khot ïa ngi ban im lang sah lang bad kiwei, ban ïa shakri ïa kiwei. Te namar kata to ngin mih na kane ka jinghikai niam, ngin long shisha kiba shakri ïa U Blei. Haba ynda hun ki briew jrut. Te haba ïoh transfer u ne ka shah shawei pat, ki paid ba don ha kato ka jaka, ngi bynnud ban duh ïa phi. Mano kein ban mih jylliew jaka jong phi. Peit. Ka dei ban long kumta ka rukom shakri jong ngi ïa ki para briew. Te nga pynkut namar kata ka dei jinghikai niam jong nga shaphang jingkhraw tam jong ngi ha ka hima U Blei, ka jingkhraw tam jong ngi ha kane ka pyrthei jong basa da kane. To ngin hikai, ngi ki rangbah. Ngin hikai ki rit ki ria jong ngi. Ban hikai, ban leh kiei kiei, leh hap ban da biang. Hun jrut. Wat leh tang dep, wat leh malu mala. Wat shah ka pyrthei ka long malu mala. Leh hap ban da biang kito kiba nga la batai mynne, leh bha ïa ki, hikai ïa ki. Bad ngi ba la rangbah, to ngin hikai kein ïa lade. Ngin hikai ban long kiba khraw, ban shu ong nga kwah ban khraw shu kut. Ban ïaleh shisha, ïaleh kumba ïa mareh thong. Phi kynmaw tu shithi ba ar Paulus bakhuid sha ki nong Korinth 12, 22, 24. Baroh ki mareh thong tang uwei ba jop. Balei kiwei kim jop? Eh, la thaiñ, oh la salia, oh la ngiah, oh ym long. Kim ïakhun haduh da kut. Ka jingim ka dei kata, ka dei ka jingmareh thong. Ïa mareh ban leh bha. Leh kaba dei, leh kaba kwah U Blei. Shakri ki para briew, ba kumta ter ter. To ngin hikai ngi lade, hikai ki barit jong ngi. Bad ngi ba don kynhun. To ngin hikai kynhun jong ngi, ki paid jong ngi, ba bud jong ngi, ba don hapoh ka jingpeit jingsumar jong ngi. Ngin hikai ki ban long kiba khraw na kane ka pyrthei jong basa. Leh ïa ki baroh, ta kata ka jingmut. Ka dei ban leh ïa ka, ka dei ban long ba khraw tam na kiba khraw ha kiei kiei baroh. Nga leh ïa ka ha kane ka pyrthei jong basa, bad nga sa long ba khraw ha ka pyrthei ban wan. Nga duwai Blei namar kata, ngi ïoh ïa kane ka mynsiem ba ngi dei ban long ba khraw tam hangne ha pyrthei jong basa bad ha ka pyrthei ban wan. Blei Trai Kynrad, khublei shibun ba ai ngi kane ka jinghikai mynta ka step. Lehse ngi kylla kum klet, ngi klet, ngi dei ban leh bha, dei ban long kiba khraw ha ki bynta bapher bapher jong ka jingim jong ngi, ba ka jingleh ïa kita ngi sa bteng ïa ka ban don pat na ha bneng Blei, namar ngi long kiba khraw tam ha kane ka pyrthei, kiba khraw tam na ha bneng Blei. Kyrkhu lem ïa kane ka thong, ai ngi ka mynsiem rai kut, ai ngi ka mynsiem ban long ka mon ba skhem, ba pyndep ïa kine kiei man la saiñdur, Blei hikai ïa nga ha kane ka step. Nga duwai lem kyrkhu ïa ki paid ba sngap ïa kane ka jinghikai niam, kyrkhu ïa ki ba kin ïoh jingmyntoi, kyrkhu ïa nga ruh kumjuh. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi. Khublei, U Blei un kyrkhu ïa phi.